ki parbangai ki parlok bi baro JPEG ya ka ni ka video ya snap i kubol yang bagi jing pusan lingkot ma YouTube channel Facebook ba Instagram ya priang so bah ki baro ka kerteng jong try benam penim ba it ya jongi Jesus Christ ni ai ngo yo blay bangi dang yo e telat man snap ban chat score ga pin ga jong o ba ngit scam ba ka kubor ga mangi snow ha kanika janmit ro kan long ka jingker ku nagam ta jongi iwe ki chat score ya ga tin ga jong o ka jing pusan lingkot ha kanika janmit la pension nong rim na ka jingroi sam ka ba khandai puai de khot ka baningkong ka jingroi sam ka ba khandai puai de khot ka baningkong ba hadin ga ni ka jingroi ngin ya snow ya ka jingroi ka ba kerpang na iwe khon samla jong ka balang presbyterian madan ting in Medicare kharngo par ngit scam ba ka jingroi ka bang ya snow kanong ka jingker ku na kam ka jing ilang baro ka phang padeng jong ka ni ka jing pusan lingkot ha ka ni ka janmit kalong haserngiu unang penim haserngiu unang penim ka tin jong blay sam ka ba khandai puai de khot ka ba ningkong ko ong uta uba shong ha ka jaka bari jong uba khli tam e un yo yaine hapo ga jingka jong ubadan bor baro ugraham ko un yetuk khana hayeng mane chapang ka we ga jing po snew ga jong pagata ga jing po snew ko long bakat ba udang ya ka ha ka por janmit kensan wong aliyo snow ya kisur ki bahalla na shadien jong kisur ki bahalla kumba dom kumba bitar mar kum ta wong phaidin banga phaidin u yo i ya samut ki beri ki balara da ki ding ki narot bat ki we ki tiar pen mensau wong ha ka jing tieng ngam tip beri ushu kumnu bande ngala phet krat ngala mare kat bala ke bor kat bala ban mare ki kijat wong ngala mare rengkat ba jing duai ke ba jamha la perta try sumar yada bat pelaj yanga margum ta wong ha ka jing thai ki kijat kimla shu ban kershan ban mare wong ngala kelon hamadan kram rei wong ka ai ka ba phalla ka wanjah ka ba kum ka ta ka por ugraham ko ku ong ai i bakini kini kinong shun ki wan ban mare na jan jonga henry kim shim yo i pat yanga wong athia apring surok henry pinban kim imat yanga margum ta wong kendit na bathia kendit ban sngo thu bagari gi po snew wong sngo thu ya ka daw bagiti kinong shun kimla ban yo i u kalong na mar ba udon hasrngio unong panim jang yu Jesus Christ kinong shun ki ya nakmat jang u henry kim yo i satya ya u ki par bangai u David u de we ni ki sim jang ki Israel u bala tho ha ka testament ka barim u bala mat shibun ki ai ha ka jingim ga jang u bat ki ai ki bukran bun sin ukran na ka ai ka bola mat la shem le kendu ka jingim ga jang u ha ka jinglong khna samla hadien ba ula job persha yo golayat kata ka di ka jing sedang jong ka jing ya lenti ka ba ha ka jing im ka jong u David bon sin lo de ban shabek thong ha us im son da ka jing thmu ban penyap ya una mar ka jing bishni henry ka kti ka jong ublai ka long ringkat bat u David ha ki por baro kumta u David u ong uta u ba shong ha ka jakari ha ka jaka bari jong u bakhri tam un yo ya ine hapo ka jingka jong badan bor baro kai ga jingmut jong kata ga kenti jaka bari jong u bakhri tam hab ong jaka bari u bakhri tam ka kedau ya ka jaka ka bakhamlong kerpang hab ong jaka bari ka mo nisngau thu bagari ka jaka ka bakhamlong kerpang ka jaka ka bomlong pat ba ka hendre ka di ka jaka ka ba jarjar bat ka bakum ka jaka bari jong bakhri tam ka mod na di ka kedau hi ya ka jaka ka baki brio ha ka testament ka barim ki julait ban pendep ya ka jing aingu thang ka jongki ka jaka ka balabu ya ka ta ka senduk jutang bat ki bri ki julait ban pendep ya ka jing kenya ka jing aingu ka jongki ban aingu ya ublai ban syakri bat mani ya kata ka di ka jaka bari ka jong ubakli tam kumta kita ki ba pendut por ban wa ti ka khmat jong ublai ban mani ya ban syakri ban aingu ya ha ki por baro kin yo ya ka ta ka bainong ban yo yaine hapo ka jingka lani ban yo don menta ha kata ka serngil jong ubadan bor baro kashti Jacob kalong basaur khot ka bapra ko ong tu wan hajan yo ublay ti unwan hajan yapi kumta habak ngilej hajan jong ublay ban pelut por bat u dai hangta pensem ba uni ublay bangi syakri unwan hajan yang iru bahra ba unwan hajan jongi hangta unwan ban ka yangi
de kitab ni yang gejong bat kum ki banget ngin yo ban yai ne hapok kata ke jingkas ke serngeu gejong haus nem arjar khat sau kat bangi de wan phai na mau maram na ka ke program manga bat we perlok ni wan phai da ka baik ki we pat ki wan da ka kali bat ngiyat lang rengkat kali ke yat na dian bat ngi ka baik ngiyat na ngiyat kali ke yat na khmat mangi da ka baik ngiyat na dian bat anda apoi hang ni hafam hajan fire brigade kalawan koi kali na neng kala pen head step ha bat kalawan na syakaliang ka babaklan ni ka wrong side kamla asyuk bantek lakam kala kiar ya kata kali ka ba yelit rengkat kiar kat bala ite kali bat kani kalawan tur syak ni ka baik ka bangi ya syong nili persyang ban kiar kat bala ya kani ka kali Henry nomor bakala step palat ka jingwan jong kata kali ngimla asyuk ban iru ngau banyak ite ka baik kata ka puan nga syuong itu perlok besyong hadin ngong mla shu ban le long ka mon gajong blai ngila shu yeng kum ki babet hang ta ngim tip kum no ban le Henry ki perlok ba haka shiklip mat la ban ong satang shik sai bakata ka kali kan sanga ya kata ka baik ka bangi syong Henry haka bakum kata ka pon snow don kum batano don manur manu batano ya kata ka kali syaken riang bat kali ban sanga no syiliang jong ka surok bat deha ka bakum kata ka pon kan mau ya kan ka ketien ka jong blai namar bangi don hapo ka jingka ka serngi uji sukris bangi dangla ban lajem mar bangi don hapo ka jingka kitab ni ang jong uji sukris bangi dangla da shisha ban yo laj na kanu no ka jing man saw ha kata ka mit ko ki parlok ba i ha ka jingya lenti pilgrim jong hasla jong ni perthai ni mat shibun ki jing ki jing le ki jing kendu bat ki don shibun ru ki nong shun ki babun jat ki buan ya ka ban le don bor ban penduk mensim ban penduk jingkermen yangi kum ki bangai ki nong shun kum ka jingpang ka jing shitom ka jing duk ka jing karduk ka kamai ka kaji kayo ka kot ka puli ka puthi kum juru kani ka klam covid-19 ka belawan ban shop ka sin ka baar kini baru da shisha kila penduk mensim bat penduk jingkermen dia ki beri hak leng satlak jong ka pertai dan dengan kuat banyak thu ipi ki perlok be lada ka sngi kamshit kerang nginem snow thu ya ka dor jong ka serngio jong ki ding Henry di habashit ka sngi hang tangi sedang banwat ya ka serngio jong ki ding dan ka serngio jong ki ying bangin yo ban ri tengen na ka jingshit kum ta ru kini ki jing ki jing ele ki bawan ya ka ban shop ya ka jing im ka jing ki bre ki wan knang ban len shop yangi kenang ba mangi kum ki brio ki bolong ki jing thau ka jong blai ngin wat ya ka serngio ka jong nong pan im jong uji sukres ngin wat ba ngin pai bat ngin petru ban ri tengen ha ka serngio ka jong uji sukres bat ba ngin snow thu ru ya ka jing kordor jong kata ka serngio ka jong uji sukres na marhabangi don hapo ka jing ka serngio nong pan im hangta ngi sup ka mensi hangta ngi snow tengen ngi snow palai na mar ngitip ba ublai udon hasenda jongi bat udon rengkat bat ni usadhu sundar singh hapdeng ki jing ki ba umat hapdeng ki jing kenduk ki jing syak pencitom ki besyar kai ndre uni usadhu sundar singh wong kat no tengen bandon haserngeu unong pedem hapdeng kita ki jing tenju ka mensim ka sup bat kham kuslai kumta ka jing khot na kumta jongi ki bangai kalong ba nyimdai da lilir em ban syep ting lani bandu jing kermen hapdeng ki ki bajia saudoi ka jing im ka jongi khot ngi baro phai che utrai wat ye u dekat dok nut baro khot kerpat ye u namar habangi jan che u hangta ma uru unjan sangi raba ujan sangi ngin yo ya kalat ban yai ne hapo kata ka jingka lane ka serngeu unong pen em bat nong sius pa jang uji sukres ublei nakam ta ko burom jang u amen Small
ni ai khu blei ya e mis midakir khat ngon na kamta ni jingruai ki snot nat shibone ngai talong ga jingger ku na kamta jangi barok tu sha skor ga ka jingruai ki parabangai eng asko an pan kan mau ingero ya penlong ke jeseng ki yeng gesem ga jong ki snow ba bo jingduai kerpang e blei on pelat ingi na kan ga klam basa si sin yo e kala ban shakri re ndot pa blei induai blei kerku baling bakanika ini kinong trei ki bah khmat doktor ki nurse ki police ki district administration wa per ibadon ya ka benta ka ba khmat ban ya khun persha ya ka ni khlam oblen lorn ka lambat ki ai ki juka jingkia ba kinna ban trei net mensi ban long ka jingker ku na kam ta jangi ki pai ba tungi phai su ble ka jingdoi ni ai ngu ya mi atrai na mar ka ni ka por ka ba kordo yo e ka ban sha skor ka tin ka jong me ba kum jor ki sur jingdoi penken mau yangi ka don ka bor haka serngio haka jingka ki thapnian ke jong me tribe it he kum ki bangai kum ki bringi em haka jingya ti pilgrim hasla jong ne per thangi di ban ma ishibon ki jingya ne saudong ka jing em ke jong man la ka si tribe it he ai ngo pat yam ne mar ke ni ka tien ke jing shisha ke jong me ka penken mau bat ka balong ke jing kermen nagam ta jong ka penken mau yangi haka ni ka po bangi don ke jingkermen abangi don hapo ke jingka ke jome ya rab namar kata trai bangi nang ban yai wat ke khmat jome bangi nang ban phai khmat jome ki por baro bat bangi nang ru ban wat ya ke serniu ke jome bat bangi nyok ban ri tngen ha ke serniu ki thapngen ke jome namar ni snow tho dei tang ha ke serniu dei tang hapo ke jingka ki thapngen ke jome bangi nyok ban lat em na ki jing trim jong ni ke perthai bat na ki nong shon iba ap saudong jong terkutra ya kini kubor bahkan long ka bo na kan jong baro ku sha skor ku tin jong na be kini baro ipan ka teng jong Jesus Kristus duai amen ublei un kerku yang ilang baro